kerat kibreu nagatik jaka hadin bakane ke jingjia ka ba itrim ka ba shirkai kala jia sendet ha ketik jaka kibreu ha ka jing syap ting ha ka jing rak men sim kila pelong ya ka jing pet mardor nagatik jaka ken top lain Torres kum si benta bakin nyada ya lade na kino ki jingjia ki basneu ka jingjia ka ba itrem ban peling bakane ka video ru kala jia sendat ketika jaka kata ka arterik ubnai jun usnem arhajar arpausan bat kene ka jingjia ka de artat ka jing thai tu no lum val kanu akaba ling bakane ka video ru pilaban sakhi ya kane ka jingjia ka ba ishar khai ba kat kum bala yulum jing tep laitu bakane ka jingjia kade ka bala jia pokari Italy bat hakate ka kentaj ya ka bala tep kerteng kum kata ka Sicily Une ulum valkanu, de artat ulum valkanu, uba aktif lane uba. Syai bithaiman kipor, bad uba jor tam po yuram, bad ya uba tip kertang ru, kemuta umaun etna. Kajing bithai ju une ulum kalau ka bashir kai ba ha ka ba pilaban sakhi ya kata dam, kala kelang ba syakate ka sahid benang. Ha ka ba laitu ba kana dam, kala poi kumba 100 kilometer ya sahid benang. Hadin ba une ulum valkanu ulap thai. Bat kumba 6 kilometer pat ka jingjingai na uti ulum sa jaka basa gibreu ki mauria ki baret bare ki latut bat kum ta gibreu ki haban pet mardon na ketika jaka ban laj na ki no ki jingjia ki basneu bat mare bthei unu ulum wal kanu ketika jaka tliu kal dum lalang thik kum ha ka pormet te ha ka bai de ba ka jing men sau ba ka jing ya breu lai thu ba khlam don mano bal khlat asyan berkelam dan mana-mana ru balaman saujur.